don teng teng, u don ruh uto, une u tit uba bud. Bad shisien phi la bud tit. Jynjar ban ïoh dawai. Bad shisien phi la bud tit. Kaei kaban mih na shyntur jong phi, kin ym dei shuh tang, kin ym dei shuh ki kyntien, kin dei noh tang ki tyrthoh. Phin tyrthoh artat ha kane ka Voice of the People Party. Bad ko paidbah jong kane ka North Shillong Constituency, nga kyrpad ïa phi mynta, katba ba phi don, to ïeng kum ka dak ba ngin ïeng pyrshah ïa ka corruption. To ïeng mynta na ki jaka kiba phi don. To ïeng bad to ngin ïa hla lang ha u Prah. Nga kyrpad ïa phi, to ngin ïa ïeng. Kane ka jingïeng jong ngi mynta ka long ka dak ba ngin ïeng pyrshah ïa ka corruption. Ngin ïeng pyrshah ba ngin weng noh ïa kane ka NPP. Ngin weng pyrshah ban weng ïa ka BJP. Ngin weng pyrshah ban weng ïa ka TMC. Ngin ïeng pyrshah ban weng ïa ka Congress. Bad ngin weng, ngin ïeng pyrshah ba ngin peh noh ïa kine ki stad kiba ngi don ha kane ka imlang sahlang. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei, khublei. Khublei shibun ïa i Bah Mobile. Ïa kito ki kyntien kiba la kren.